kubot bo try belabu haga dok nut jenga haga ne ke met ke menta ban ya sam ban ya tu shipi haga ne ke po kata ka long ka kumne Amos kitab jung Amos ral nong the khot ka ba khat way ki badan Bible snyo bhai shimentalang bat ya pule ya puson ye kaneka kubor ka jong try ha kaneka me snap nan pule hakmi kisni kinwan ong utrai ublai bagan pha ka jingkardo agarri om ka jingkardo khpu lamne ka jing sliang ye ka lamne ka jong ka ban yo snyau ye ka ktin ka jong trai kumne ong utrai kumne ong ublai kumne ong to kun rat jong a jong pi utau dei utrai jong ka beneng bat utrai jong ne khandel utrai jong jai benreu utrai barok ulang belai halor ki belai baulang usem halor ki usem om don't shoot the way part utau ba kren utau ba ong haune ushakre jengo Amos banyak tu lupa ye kena sni ke banwan banyak tu lupa ye kena por ke banwan ban ong lupa ye kena kata ke ayam ban ong lupa ye kata ke por ye kata ke sni ke ban long ke ban sajia ban ya tu lupa ong kumne hakmi ke bau belai utrai jonga jongpi un pha kata ke jing kardu hagarri un pha kata ke jing kardu hagarri kamde ke jing kardu yukpo kamde ke jing kardu pin sliang ke om handra ye ke jong ke ban yo snyau ye kata ke ktin ke jo utrai kene ke long kata ke bamot bakum ne ngi metangi nang sa ne pertai kum ne ke bangelang ngidang long kum ne ke bangelang ke menta ngidang don ki skor pidang don ki jabeng bat ngidang don kata ki khmat ban pule ban puson bat ngidang don kata jing snyau tu aga jing em jongi hang ne bong menta laya tu lupa kene ktin ke jom belai kong hakmi bangin ye khmi bha bangin khmi ye kata ka sni bat ye kata ka por ke ban sawan laya tu lupa ke ktin ke jom belai bangin khmi ye kata ka sni ke ban jia bangin khmi ye kata ka por ke ban sawan ke ka jia tu lupa ke ktin ke jom belai kan jia ni ujat ben reo kan long ha pedang jonge ki bring dan sana bertai bahkan wan kata ke bau belai un pa kata ke jing kardu kilap ki parla tungin kimi itu ke sini jangan jing kardu kamdai pin kardu kalam ye kata kabam kamdai kata ke jing kardu ba pinong yo bam pin syak tengan hang ni ang ba om dai ke jing kardu kupu pin pahu kabam bat kalong kan long pin pahu kabam bat pin long ro ka barus pa kata ka sni kan long thik kon ka sni jong nawa kan long thik kon ka sni jong nawa kibreu pinem kibreu haga ta ka por kia bam kia di snyoba bat ki bale bo bat ba thombo ka pok kala ajlai bat kala plapan sio se yo blai namar ke jing aim ke ki bril sni jong nawa hada pen bitar yo blai hada pen bitar yo blai bau blai pen jot ke berthai ke jing slai jong ke om uchem snyo ba yo nawa bat kalang ban khat yo ban ya lap shua unawa bril jong blai ka pedang keren ni kata sni ke bau blai sa penjot ye ka pathai dengan slay ka om ki
ba, haka taka jinga dis nyo ba, haka taka kam enjoy, haka taka kam ke malong ka taka berthai. Kis nyo bang, haka taka spa berthai. Kis nyo bang, haka taka jis nyo ba, ke bahiya haka taka berthai. Kim shashkor, Kim snap. Ya kata jelap jono breu jom lay unawa. Bau play un sepenjot kena berthai. Dia katanya slay ka om Kim snap. Kim shashkor. Hagan ye simta. Gamdan kata ka jingper. Gamdan ka jingper. Gamdan ka jingper. Hagan ye simta kumjo. Gamdan kata ka jingper. Hangne kalong kumne snap. Kabale tulu paga ktin ga jomblay. Kan boy kata ka sngi kalong ba. Kan wan kata ka jingkardo. Day bin kardo ikabam. Day bin kardo ikata kalong ka jingdon kamay dekot med ga jompi. Andre kata ka jingkardo kan wan kalong kata ba. Ang hangne. Ye ka jom kabanyo sngiaw. Ika ktin ga jom try. Ye kabanyo sngiaw. Ika ktin ga jom try. Ika banyo snyaw, ika ktin ka jong blay. Kan poy ka ni ka por. Kan poy ka ni ka ya. Kan poy ka ni ka sngi. Te paralok kilok barok. Nyimday ban pan ka do not ka jongi. Ban snap ka ban shashkor. Ye ka ta ktin ka jong blay. Yo lap ka jing babe ye pi. Yo lap ka jing babe yang e. Kon ki breu ka sngi jong nawa. Ando nawa la thao ka ling. Ando nawa la rung ka ling. Ando blay la khang ka ying ling. Hang ta ki breu ka i ka la jia. Ye ka ta jia lap jong nawa. Henry ka snow babe. Ka stang ban tit ka ta jing khang. Henry nawa la shi ban pli ki. Henry ka ta por ki ya. Ka jing jilai ka ba. Kiap na namar ba. Kalong ka jing per jong ki. Kibam pediang ika jing lap jong nawa. Ngalam fi. Rekum joko ki perla. Nyem den per la ka jong ga do not. But ni ha ni sni mata dang don ka lat ye pi. Dang don ka kabu ye ni. Ban shash kor ka ktin ga jong try. Ban snap ka ktin ga jong try. Shua ban poy ga ka por. Shua ban jia ga ka por. Tungin tep lupa ki pelaman sem jong. Kumaang naga Ezekiel life nyau dekat ke basau. Kabang kumne ublay uang hau Ezekiel baru ang tul empat hanga. Toyo tulupa hanga ki sheng bat to ang haki pigi sheng ki bat terkong. To snyau ika ktin ke jauh trai. Pigi sheng ki bat terkong. To snyau ika ktin ke jauh trai. To yit ila de. To pek ila de. Laga ni i mentah kalong ni breu ki bat terkong. Ang ktin ke jauh blai. To snyau bat to shashkor ika ktin ke jauh trai. To snyau bat to shashkor ika ktin ke jauh trai. On pen empat ya fi. Bapin yo empat. Bo try tin men simpat hafi. Kata om Ezekiel yo tu lupa. Nama kena ktin ke jauh blai shisha. Kalong ke badan ka bor. Ka ktin jauh blai kalong ke baem. Bat ke badan ka bor. Kemaang na Hebrew sau kat ar. Ka ktin jauh blai kalong ke baem. Bat ke badan ka bor. Bat ke bakam nek ban ye kena ka wailam. Arliang serti. Bapai had we clench ing jong. Kau bisa ke jingmot bat ye jing tumu ke dok not ke jong. Katang ke tin jong blai hang ne ke por kenang bangin omlong bas nyau thai tuni ruai ke we number jing ruai ki parala bat ke por ngai phini ke si bangin jit yo jisa. Ke number jing ruai ne ke balai span rel. Lai span rel. Tu isi mentalang bat ngah ne ke por. Lai span rel ngini ruai lang. Ngajit yo Jesu balaya Cikar dujong ban penta Unong ya lam rumah umi Ban lam ya ngasyade Shakri
Shalom.